Kristen ngingek ba ulangek ba utau jisu jungi ubleu badon bor baro ukham klan ban kita kisap ke perthai ki sat ke perthai baro dena kata kadau kum kadak ba kadon kini kisap kadu saw santeli ki ba udon ka ba uju pendon kam ban nadu menta kasni ni ngintang ka kerteng jong ubleu pa ubleu kon ubleu bensin bakon ba un yo sentra ba kanom trai kamcho ba kapa ka jing kinya jing kram ka ksut ka mentor ka bihali ka jong o bat kita ki ke baro ba kata ka jing le tondap ka bati ong ka hangni ka don lai teli ki ba lang ki ing don ki kling ki skun lane nakano kano ka bati pendem kam bat kata ki briu ki jung ne ba hang ban lap ya kita ki jing nong son ki batap nang ta sa ka we Khalika pang kata kemut ke bapang sadam. Ubriu kendek sadam upang sadam. Te ya kata kajing pang sadam uju jare di ong ne. Di jare uju pendon kam. Te penis to beto. Te jare wane apa ko? Kisi tentia ko. Khalika. To kita kini ki ba uju pendon kam. Kini uju pendon kam ban hakapor bekenya ujuk sempat ya ubri bapa sempat dia kita begini kislah kedai kiba ujuk pendon kam bat kedai kislah bat parok hat kedai kiba hadol lai sau bat kiwe kidang don kemdan hang ne kan kalong tang kedak mat jong ublai mat jongi bat ni ngin long saki ban pendu no ya kane kabar kumbang ni jule kiwe kijing ibriu banang taso kawe ka haya ka kerteng bihali la ong war buri kata ka war buri kamut nda kalalap ya ka met jong ubrim ka bo ang polio jing pang polio kalang te ya kataru unang pan penlat lan ne ban kinya ban jare dena kata ka daw ba kibreu ki ju khot yo bat ki ju pendon kam yo man kamit man ka setiap kini ki dong keria bense ban let pendap ya kita te nado bong lalong Kristen ukwa ban aitina kemar jong ublei te ublei bat unle ki kamba haka jing im jong baka ying ka sam jong on yomat ya jing sup itu keban but yakine kisap ulahikai men ba ukitam pa baton roy patonai guru nang ta o parinesa kata kaba lonai maslai nakariwa kamur kata nusan presiden tongrim bad na kiwei ki district mana kiwei ki palang hangne hama kedo ngidon menta bad ngej skam ba ya kane twensan intang yaw neuklang bad itmensan bad ya kane bad intang no haka kerteng ka jong bleu pang bleu kon bleu min sembako daga jing di mana uwe pen meding uwe bad ya kane bad ingin anda pila de thang na ka kerteng jong bleu pau bleu kon bleu min sembako ingin ya penlong ka jing dua lengkot paro lah mah sente rasa ada kerteng ke jong blai pa blai kon blai misim bakoi thang no ye kini kini le niam le rokom ki barim paro nomor himla ban syakri ar ki kenran yo jisu ba ki kisoi ya ada kerteng ke jong blai pa blai kon ben sem bakoi ni thang ni kini paro nomor ka don kabor ke jong jisu ba don kabor habneng nah kembeu dari tang jisu ba don kabor Nado mentaka singi eksulto ba kiwei ki namla chu bat kanom don bor chu le raiki lor jong bat ka yeng jong ba kiwei ro dan pendon kam ya kan te kini ki e barokhat ka baju pendon kam khmat jong blei pa blei kon blei min sembal khoi ba kan do no e ka bor para ta te blen kerku e ki la pendap pen pendam ka jing duai para
Aku